Une ulidar jong ke parti NPP ubaderu nak kesenong lapangap hakapor election MDC kepala dep ngayoi ya kedur pumut pumat jong u bat enda lakut ke election bat kiyoru ya kejingjob peleng ngayoi pat ya u ba urak plakat bat dawaru ya kimat haoj perlok kedai-kedai kejingja ke basisha bat sebab ya kedai ke video kodok ke bekut haoj perlok ha kene ke election MDC kepala dep kiledar jong ki parti baper kia bunkam ban yalap election hakawe kasngi ngia kendu bat ngia keren malu mala bat ngayoi ya kadur pumut pumat jong une ulidar i kum don jing perwa lane i kum labiang lut haki snong ki thau ki jong u bat plan enda lakut ke election bat ki yoru ya ke jingjob ngayoi pat ya u haki news channel ba urak pelakat bandawa ya kimat kaba kasnong jongki kadon kam kerki hadu kata-kata namar kajingnya kajak haput hapdeng kajaj bendru karbi bat kasnong lapangap kumbang itip hadu kini kisngi kasnong lapangap kim da yolat setia benlik rep ya ukuba ukhau kejongki syaki te kitany hadu ba sisnong kilit yaki hasor shelong benlik dawa ya kini kimat kaba kasnong jongki kadon kam kerki kajingkeli kaba he ba hangne kalong ba kane kajingmut jong une ulidar ladangi pai hakabai de bat kajingnang di start ude ulidar udon Henry udang sak pentame ha kini kilei sansnem hot ngitip bakasnong lapangam nyar kibadon kibanang bastat to mudur mapi lada une ulidar ubadon kata kajingnang di start ru udak sak penbik teki wei tengilas na thuhi te balei ngaya thu yapi ya kene ka short story ka baja sisa namar ngam kwa ba ngindang sha penbik ha kita ki briu lei sansnem lai kitu ki briu ki bamdon kata ka jingnang jing start bat kham tam ya kitu ki ba don kata ka jingnang jing start ru ka ka ba ngamut ban ong hang ne ba ngikum kita ki badon kata ka jingnang jing start tongin long ki bara ya ka jingkela ha ki tan ki jongi lane ha ki snok ki thau ki jongi dakaba ngilong kinong yalam ya kalemti kababa mo knang ba kasnong ka thau ka jongi kan kiu rosong habaro kiliang te tharai perlok takat nehi te perlok sakawe kinu ke bampat de ban page ka part 1 ya kaling jong ka video ngan bu apa ke description te perlok comment kumno bisau ha ka bai de bat kini ka video pen pawa ki comment box ki jong pi te tharai perlok takat nehi ini sempat ha ke next video kublai shibon